Ka sengkam sengjam kadai ka wei ka bakong san ha kani kapor ka bamenta kamtam banyo ban aikam aijam ya ki samla jong ka dong bat kathany u Emily Kamau kan row constituency ula pli ba ka homestay ha upper jongsha hajan good shepherd higher secondary school jongsha kani ka homestay kadai ka jong ikong aili bon kriem ka jingpli kani ka homestay kadai sibenta ban penbiang jaga sa iknong jongo kai perthei kibawan nakaleng saudong ban wan pek ya ka jing ipu ipeng bat ya ka jing itnat jong tilum kiwa kamei maryang ha kani ka dong mat kathany te hakan ka por ngadap da kajing songu yaw blai traken rat balakar khu kerdo engi bangiladan pedeng gamet ke bokoy ke bekhia bat menta ka sngi kadairu ka sngi ka ba ngira play pet ba ya kene ka katasa homestay jangi te ngakwa ru ban pen itho ya phi ba ro ki ba ha social media ne kumjo ru ki badan lang hangene ngap diang sobhaya ki ngakalet ma ban bediang sobhaya ki te ki ba pe ha social media ro ba kan ne kata sa homestay jongi kadan ha snong jong kya ka ba ha po is Khasi Hill district ha ka block mau kan ro bat kadai ru ha ka dong upper jong kya te kadan ra hasanda jong ka kut shepherd higher secondary school te ha kan ne ka sngi balai ngakhat bangin play karpang ya kene ka homestay jongi khnang babaro kintip pat ba banado kene ka sngi ngila play bat ngila pelat pet ba babaro ki bakwa banwansa ha kene ka homestay jongi kila banwansa bat ka bakham karpang ha kene ka por ngakwa ban ong happy ma bangal babalay ngakhat karpang ya i MLA jongi i ba ban taydor banwan play ya kene ka homestay jongi namar ba lada umday lang ba jong i ngimlahi banyo ya kene ka homestay namar hakipor hakapor ba ngi ngayo sngo ba kadan kata kajing yarap na kaliang jong ka sarkar bakan ai subsidi ya ka homestay tenga ngamtip ngamdan ngakwa bantip ya kilat kilanti hanray umdan ba plelat plelanti ya nga hanray ngada kajing silur ngalet bet ban keli na i MLA jong i isa tema i ikolay ban ai ya kajing yarap klam na penlalima ila ayang aya kakait lain kumno ba pinlet wat ba pin penbiang ya kita bangan penbiang ya kita kikot kisla hakabaya day bangan yo ya ka subsidi hakabaya day bat keneka homestay te day na kata kadaw banga sokhat karpang ro ya i ba in one play ya keneka homestay jongi bat kumjo ro ya isadar ibalayarap ban ayang aya ka NOC certificate hakaba ngala kan ban play akan ke homestay hakas nong jangi khlam kano ka jing e te nakaliang jangakom itra jang ka homestay nga ai khublai ya phiba ro ki baidan lang hakan ke por to khublai sibon te hakan ke por ngan khat ru ya i MLA jangi i ba ban taydor ba in ot ya une uribon kom kasakhi bangila play ya kane ka homestay jangi menta kasli kasan tarik bunai bakhadar ar hajar ar pausan bạn phải lên tay em thăm bạn lên làm sao tên là cái shop có đem thật đấy to nakaliang ka jong aru ngadap daga jingkemen bangayo banyadan lang rekat komne kamtam nakaliang jong i try mo kong alibon kriam ila khot sungubhay nga bangin play ya kani ka homestay ka jong i kaba itnak adu kata bat nisukamen hani kapor ngedon lang email jong i pa ibaya asam gimen gipara baro ibaidan lang ni rekat ba kajing don rekat jong sodar snong sekretari snong bat kinong kit kam jong snong ngatrai kani kadai ka ba nakaliang ka jongangan ong kadai ka ba nga sukamen adu tata ba syakathan ka jongi i shisha ya ka ta ka jingdon kam kabaydai bat ka kamay kaji bangin yang lang jong kijat bat umday tamangin rap dengan sutu bahkan ni ka tourism kum ka jinglong ka jingman sa kathan jongi kalanang kiu kibriu kalanang sutu bat kani ka ka livelihood ka bangin yang la ka jong halagi jong kijat bangin tray bangin kta bangin kamay kaji kata ka ka ba sukumen ba ikong yu i jinga ya kani bat habiwan changa nakaliang ka jonga ngayrap i ban
pelilat pelenti ba inyo ban let chaki department gi boper ke dei khamtam hapo ka tourism kumno bi inwat ye jing don kam ban nge isha ji tre stom jogi menta ka singi kala urlong bat inyo ban khai unu so jog jing job ka homestay ka bi tenat homestay ka don ka jaka ka ba ka location ka ba biang ba ki bre ki bawan sini ka than ngai wer ban ka khat sumba wan ban pet ban sa akni homestay kan long shisha kai ka ba kum gi nong wan jungo ini i ba la biang na dong sedam bat kalong shisha ka ba i biang kum ki homestay ki badan ki we ki jaka ini kadi ka homestay hapo jongsha ka ba ningkong bat ngangit teten nang ni syakmat kinang bon ki homestay ki ban mi indrai kit bok kit wiang bau blame ke ku i kong ye ka yeng ka sem makani ka homestay kan ai shisha ka jing syakri ba hatam khnang ba pinang la ban pe bat ban tray na ka banta ka yeng ka sem ban sai ka yeng ka sem kubli subun kong kum gadak ani ka por in khap no yung ribon Good. Yung mobil ka por man pe pe perlok di la bandrung ali lang kong kanu ka jing internet yung gini ka kamera kowe din kowe pe Baro ki kamera ki dei ki balabiang ba bat kila attach ru bat ki badru ti kani ki ka ba so komando tata bi kong la le ka kam ko pla do tata blin ko ku bi kong net ba kani ko mesti jo ki kan ya ba nang ni skmat kan mo Ha ada tak boleh yang ni rum sawi kamera tu kamera bi kong